khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. To ha kaba dei bad ka jingmih jong ki 12 ngut ki MLA, ki MLA Congress ba katkum ba ngi i hapoh ki social media bad kumjuh ruh ha ki national bad ki local television ba na ka liang jong ki ki la rai kumto ba kin leh soh na ka TMC. Te haba dei ba kane ka bynta hi nga ngeit skhem na ka liang jong ka MPCC, na ka liang ka Meghalaya Pradesh Congress Committee, bad na ka liang jong Indian National Congress. Te nga ngeit skhem na kane ka party matters. Te nga ngeit skhem na ka liang ka party kan sa shim ïa ka rai. Te kaei kaba na ka liang jong ki kan ong kin ai complain ne kim complain kan long ka shong ha ka liang jong ka party namar ba kito nga long na ka liang jong nga long tang MLA. Te kane ka long kane ka ktah ka party. Te ka shong ha ka rai jong ka party. Ban ong ïa ki daw, na kaei ka daw ba na ka liang jong Dr. Mukul la mih na Congress na ka bynta ar ngut. Phi sngewthuh kane ka long ka eh bha na ka liang ka jong nga ban tip ïa ki daw. Te kane ka la ban ong la ka jong sngewthuh. Mo. Kane ka la sngewthuh na ka liang jong, la sngewthuh na ka liang jong ka, la ka jong sngewthuh. Te la ka jong sngewthuh. Te tang kawei ka long ba na ka liang jong ka seng Congress bad kumjuh na ka liang jong ngi ki MLA Congress kiba don ryngkat mynta la 4 snem duna, ngi don lang ha ka liang opposition. Te ka jingmih jong na ka liang Dr. Mukul bad ki paralok hi ka long ka jingduh bakhraw na ka bynta ka party. Ka jingduh bakhraw na ka liang jong ngi ki MLA kiba dang sah, ba dang sah, ka long ka jingduh bakhraw hi na ka liang jong ngi ruh. Namar kaei kaei ba ngi leh ha kato ka por ngi leh lang, la ka dei ki issue, la ka dei ki local issue, la ka dei ki state issue, la ka dei kiwei kiwei jingjia kiba jia hapoh jong, kiba jia hangne hapoh jong ka jylla hi ruh ngi ïa. Ka long ïa move ahead together. Dei mynta ka long ba da ka jingmih jong ki hi ka long ka don ka jingsngew, ba ka don ka jingduh kaba khraw hi na ka liang jong ka party hi, ym lah ban ong ba ka dei jingduh kaba khraw hi. Ba na ka liang ngim shym pyrkhat kaba kum kine kiei kiei ba kin jia ha ka por ba pyrkhat mo. Ha ka por pyrkhat kaba kin jia kumne. Te ha bynta kaba sah hi kine kiei kiei baroh ki jia, nga dang ong ka tang ka jingkyntien ka long ba jingshisha na ka liang jong high command, na ka liang high command. Na ka liang high command ka dei ha jingshisha ka dei ban settle bha ïa kane ka kam naduh kaba sdang. Te ka poi haduh katne mynta ka long ba na ka liang jong high command ka long kam shym treat bha ïa kane ka kam, ka long very, very seriously. Kata ka daw ka la poi sha u pud ka long ba na ka liang Dr. Mukul bad ki paralok ka long 12 ngut, 12 ngut ka long ba ki la mih noh na ka Congress. Te ïa ngi ngi donkam sngewthuh na kata ka daw kano kano ki kam kaba ma ngi ngi leh ka long hap ban sngewthuh bha. Ym dei ban take ka long anyone for granted. Ba sha kato na ka liang jong ka party, na ka liang high command ka la shu shim beit ka long ba 17 ngut ki biang beit, party ka biang beit. Da ki jia khat ba ngi wanrah u A, u B, u K, D ruh biang beit. Te hynrei sha main important ka long ba nga jong kane kawei ka donkam ka long ba ngin burom. Bad na ka liang jong nga nga donkam burom ka long ïa paidbah donkam burom, ïa ki press donkam burom, ïa baroh donkam burom. Te kata ka jinglong briew. Ha ka jinglong briew hi lada ngi nang ban burom kan ym jia. Te kane ka jia mynta ha ka party jong ngi. Ka dei ba na ka liang high command hi kam burom. Shim noh mynta direct mynta ïa Dr. Mukul. Phi na ka liang u Benson Pala, na ka liang jong u la kynshai ba kane ka kam ka dei ka kam jong ka. Ka dei ka kam jong high command, dei ma high command ba la buh ïa u ka long u president, u ym don mynta ïa i, dei ka bynta high command, shuwa la kumno ban appoint ïa u kum u president, ka dei ban khot lang Dr. Mukul, long peit na ka liang jong ka party namar kynnoh. Phi ka bynta ba sah ka long kynnoh lade hi kein, lade kein, phi shim phi ka rai te, ka nong kumno mynta, phi ka jing question mynta, ïa ka bynta ba sah ka long to ka nga ong tang kane kawei. Ka na ka liang jong high command jong ka Indian National Congress. Ka la khot ka long ka la khot naduh ka sngi banyngkong. Dr. Mukul u Pala kin shong lang bad khot lang na ka bynta ka ban khlaiñ ïa ka Congress hapoh jong ka jylla. Te ka mut ka la pher. Te ka bynta ba ar la mih kumto. Te phi ïa kynnoh. Te ka bynta kaba sah ka long ïa hangne, nga pyndonkam ïa ka kyntien, don sngewthuh bha, ba don jingmut bha. Don jingmut ka long ba na ka liang jong ngi ong peit ngi long leader. Ngi hap decide da lade lade. Kaei ba phi leh ka long kaba dei ne kaba ym dei. Ka bynta ba sah nga ong, nga dang ong wei haba la long, kata ka shong ha ka jong ka interpretation. Interpretation ba ka bynta kaba ar ka long ha ka understanding ka long jong phi ne jong uno baroh. Te nga shong tang kane mynta ka bynta kaba sah ka long haba long mynta long leader. U leader decide da lade lade. Te ka shong ha ki, ka dei leader ne leader ka shong ha ki. Te nga ong kine ba san ngut mynta ki dei ki leader ba Blei ki sngewthuh ka long. Shuwa ban mih ha pyrkhat bha. Mar ïa ka kata, la kumno ïa ka future prospect. Ka long personally shuwa kata. Te kine ki, te ka shong ha ki. Ka shoh ha ki ka long ki shim la jong kum leader ne ki shim la jong kum ki follower. Ki mynta kaba sah, mynta kaba sah ka long haduh ban da ïeh ban mih. Ka long ban dei hi jingpyrkhat sha jingïaseng ka dum don. Te ïoh ma ki ruh ka ruh di leader ki ma ki ruh ki la rai kumba te. Dei. To ka jingkylli mynta ka long dang don em na ki san ngut ki ban mih. Ong tang kane kawei lada ka jingpyrkhat ba ki la dei ba mih, la mih lang, la mih lang mynnin ne mynne. Te nga skhem ym don shuh hi. Namar kine kiba don mynta hi ka long da ki dei ki leader. Ki leader ka long ki da lade ki tip kaei kaba bha, kaei kaba sniew, kaei ka future prospect. Te phi sngewthuh ka long baroh shi katta ka long ba, baroh shi katta ka long na ka liang jong ngi ki ong ba ngi la pynmlien ïa kata ka long ba ha ka kti. Te baroh shi katta ka long ha ka kti shi ka kti te. Baroh ban wan thymmai ban ha kawei ban ka long ka pyrthei na mo da phi ong na. Te ban ong ban don shuh hi kan ym don, kata ka long 100% kan ym don shuh hi. Te ka mut ka long kata kita paralok kita kumto la ka jong tu ka ar ngut kita kumto. Ngi san ngut ngin sa kumne. Te ka ong mynne baroh shi katta ka voice ngi ka heh, te ngi pynheh shuh. Ba la kata san ngut ngi pynheh hi, ka voice ngi hapoh Assembly. Ki ong mynta ni.